Ke India kadang mat ya ke jingduna jur jong uslap hakani ke ayam slap menta. Kalau penmi ya ke jing sungkia hakarep karyang ke di bat ke yok ke kot jong kari baro ke wei. Kat kum ki jing atu khubor na du ke sau tarik hadu khatsan tarik ujiliu ke India kalau yok tang khat kendai 0.6 mm jong uslap kat ba ke jingdon kam pat ba hakani ke por kalong san pholai 0.9 mm. Kani kamut ba kari kalamat hadu 100% ga jingduna slam hakari baro kawai. Kitanat page sunbeng ki ong balada penshai hakarukam ka basuk lada ke India ka don kam shpoklat ku kalayo tangkum basau klat ni kam duna. Ha Maharashtra ka badai ka jela ka bakong san bha kalyang karep karyang bat kayo ka kot ka jingduna slap kalapoi hadu 90%. Kanong ba Mumbai ka badon palat arpo million ngut kibriyo menta kadang sa tangkum basau po singi ka jingdon hakipung bat ki jakalum Ha Gujarat pat ka jingduna slap kalapoi hadu khandai popra persen. Ki benta ki babun jang katai ka jela kim pat yo slap satya hakani ka ayom slap mentau snem. Nalor kini ki jela kum ka Jharkhand ka Chhattisgarh bat ka Meghalaya ru ki dangmat ya ka jingduna slap ka bacur. Kinong pay binia ki ong ba kani ka jingduna slap kalawan hakapor ka bakong santam nakabenta jong kinong rep. Ubanai jeliu udai ka por bagi dong rep ki ju sedang menbet ya ki jingthong beper kumukau soybean bat ukan phat. Lada don slap hakani ka por kinong rep kinomla ban sedang ya rep karyang kabala ban kata ya jingmi jong kimarbam hakimnai ki panuan. Ki start page sun bineng ki lapatai buntli ki daw ki plapenduna ya uslap mentau snem. Kadaw ka paningkong kadai ka jingmi jong ka El Nino effect ha ka Duriau Pacific. Kani ka jingkala ha ka jingklut jong ka Duriau ka jukta ya ka sun bineng ha kaleng ka perthai bat ka julong ka jinge ka bakraw ya uslap jong kari India. Kadaw ka baar kadai ka jingklot jong ka Madden Julie Oscillation lani MGO ka bujuyarap panra ikilo slap si India. Kadaw ka balay kadai ka jingwan jong kal air kyang nabenta sa tay lam mingi bat sa tay lam semgi jong kari India kabala khangla ya ka jingmi jong kilo slap. Kadaw ka basaw kadai ka jingklot jong ka Somali jet kal air ka bujura ya ka jingsngur jong ka Duriau Arabian Sea sa India. Bat kadaw ka basan kadai ka jinglong mar jela jong ka Indian Ocean Dipole ka bumud baom don ka jingarap ka bakraw nakalyang ka Duriau Indian Ocean ban penklan ya uslam. Hadirin ke jingsno khia ka banangkiu menteri karep karyang jong ka sarkar padeng ulapatha iki jella bakin itu iki district ki bakham shakta. Lapatha ru ban pen kre contingency crop plans ban sumar ya ka jingsngur jong ka khandau bat ban perkhat ya ka jingthung ki padan kam khamduna ka Wala ka jinglong jingman menta ka long ka bae henry ki start page sun beneng ki ong badang don ka jingkermen. Ki model jingyo jingtep ki pen i bakil air ka sun beneng ki la ban sedang kala hakini ki singi ki banwan kabala ban yarap yo slap ban nang klan biang. Henry ki maham ba wat la daw slap uan biang ka jingdo nong ka palajia hakini ki tayo benengkong jong ubanai chenliu kam dei kabala ban penbet no marmar. Kajingli ka bukong san menta kalong hatu uslap unwanra eka slap kababiang hakitayo ki banwan ni usnem unsa jingken mau kum usnem uslap ulawan klem slem ya ka bajulong.